Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri upop sudah. Himdan hi ka boarding ban ayang hi. Chuang mem ta. Ngalai ngatieng bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cing dum. Himdan la apo sethleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka khasi jain tia Presbyterian Synod Breng. Hakhat santrik jemang aja pon riau, kalapan ramjur ka jing syaksiat diam. Ki laingut ki pastor, kabala jarang syen hakhat lai trik jemang aja pon riau, hak jela Manipur. Kajela kabalamat ya kajing musnam kabadang yai beteng haduk mentamanya na kajing yakan at chat benrio. Umuderator jong KGP Synod Pedeng Reverend HK nang besam uloong makajing ketakti yaki beriu ublay kadai hi kajing yar thamai ka chat benrio. Uloong maka KGP Synod Pedeng kapha yukarwa ngaulam syaki bahing bahasam joki laingot ki pastor iblamat yakan ni kajing jia basungsi. Ngayeng hang ni nakabenta ka khasi jantia Presbyterian Synod Pedeng ban penpau kajing sengau pai do nut halor kajing syak penyap dusman ki mensim bakodor kam tam kajing hertma ka bala shimno ya kajing im jong ki laingot ki pastor Reverend Bomtang Sitlu, former General Secretary Manipur Baptist Convention, Pastor V. Kai Kolun, Badu Pastor O. Golen. Ki balong ki syakri bakordor jong ublay Hamanipur, hakine ki chindiat sengi ki baladam. Habang yo sngau ya gane ga jingle riu klau. Ni sngau kendet bat ngimla asyu ban paipang, bawat ya ki nong yalam niam ki bayang na kabenta ga jingsok. Bat ki bayale ban trei na kabenta ga sok kasan jong ki breu. Bat ki khun ka balang ru om don jing map chu te kum ka sinot ngi ru ngi yang lang ban penrem yi ki bakum kini ki jingle ki bala long palat ya ka an long briu man briu ngila ban ong klempep ba ka jing kta kti yi ki shakri ublai ki ba shakri yu bat ya ka bha ka miat ki khun ka balang kadai hi ka jing herthma ya ka jaj penriu ya kaba ngida penram jori ki bakum kine ki jingle kauput hapdeng kane ka por bat kentas ngausi ngiyeng lang bat ki bahiyeng ki bahasam lembat ka balang hi ngiyakit lem ya ka jing ngausi thang ka jing pai do nut ka jongki ha ka ju ka por ngi duai ba ublai un pha ya umensim bakoi haka bakum kane ka por bat ka jingjia ka bomla pentingan syu jongpi kalong ka basisha ban ong om don kanu ka ideologi ka bala ban Christian bat pensan da ka basimno yigi mensim bolui bat kum ka sinot ngi ai duai ka kti ban pentingan nublai kanlong halor bat ai bor yepi ban om ai jaka ye ka jing shepting bat ya ka jing ya pai ya pra Henry ban ya kendu ya kajing shun da kajing e kajing ya le bat kajing ya umsnam da kajing kut jing mot maskam bat kabomla apan ki sya kajing terang ban yai be sya kajing sok ni duai lu bau blai unda penkup bor yepi da ka bor baken jabnang haba kila le shitom ya ki bor jong kajing dum da kajing ai bat da kajing slur daga jing bat daga jing yai pentikna ha ka bakut ka jing sok ka jing sain kan senchar bat job. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe.
through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.